Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ginong tray ke MEECL, hapo ka syatri jong ka Coordination Committee of Registered MCCL Employed Association and Union, haka kanri trek ujemang arajar apulai, lehmi bandawa ban siwed, yakatulap hapo ka shpau trek man ubanay. Habay kanan kilat patay kubor na kalyang Vice President ka kanhon u Arju Dakar, ulong baka jingbam syamkya kibor bahalor baday ped man sami kitulam, kala penlong yaki bagin mi syabar ban penlong yakini gajing yaki. Ba Dakar ulay tu'ru, Baman kapor kinong tray ketika syam tray kam kisyam jing iya. Haka banyo ya ketulap haka por kebabiang bat teng-teng ketulap kasak di kibinay. Syusyu kinong tray ke MEECL kila pentip ru balada kibor bahaluar kimpen biang ya kapor ban ay ketulap kabagi dehok banyo kenmi banyaki man kasngi. Haka baning kong yang ikut ban pau gitu ni mah. Kum ki balarang ba ketika dalam ini berapa si karma ko jami nakaport kay ngim ko ba ngin mi kumne ma ngwa ba na roy ni kay bagin mi kumne to bagin tray perfect ni handray constitution ga compel changi ma bagin mi kumne na marplay bangi ya kata ka jingbam shimkhia ka management ma bangi yo ba ni kren nakisnam mentam dai tang mentar sibna nai ka bikiti ka bagon ka bangila ko halor ka tulap ka jongi dengan kuat bersyai hening hilap ban ba balai ba tang kharap sing khala isni padiot tulap kini ki employees kla emi ma ke pa kana ba ki ba bubon mag sudar ngata ma be na kuat bersyai hening kolong ba kane kam dei ka bagi yadang tik up issue dokumenta kane ka bari degisnam ma di mon soto ba ka kum ki wage code ka bangla kren ma section 17 ka baong ba kumno ro yakini ki jingsio na marngi hak ka factory ma kidai ben sio hapo jangan nyosni jong kunai te hande ngipat ni ang management to sio yangi aswa jong ka shipotrik marangi tep ba nakaliang ka jong revenue ka bangiyo ka biang ka baken sio ya ka tulop ka jongi ma te hande ka basngsi kolong ba man gipor lapoi ba gila niyo at tulop ki jongi adu sigi aku san akun reo kidon gipor be fi ka bangi haban mi kumne kolong ba ka tam banai ru ma sakot adu arbanai ngimyo te ngim kwa bagan poi kum katak sufficient namar ba pini hangne haginang tray gi jongi manta ma gibarna MCL almost manta 40% ka workforce idai gi bapri contractual ma kibarna chi site gi jongi ki meter reader kibarna pok substations dan pok office gi jongi but engineer barit ma te handre ka expectation pat jong management kolong ba in perform pat ya duty ke jongi in biangi ki report ke jongi man kapor la de kapor te haba fi ong gumta ba de biangi ki report ke jongi bene bele ka building schedule ke jongi kan biang ki pajba kim de ban thot ya kalan ke jongi ba de ba atian ki complaints ke jongi pajba pa gumta ter te mikerman ba management ru ka de ban pelaj ya ka tulap khantam hi ke jingsi kolong hasan hajar khamre hajar hi ke ni report ba munta kolong ka be ba law ye kren mangir ka khata ba namar ba kini kila de lupa ki family ki jongi la aga service ke jongi gidan pila ban tip ang ne ba ban tip pikidan ba haru arpus nem ru pi tegane ka de ke ba smosi ba yam ki wan ki ut jong ke trying kila ongi ban wat yeng no but gidan pat ki regular employees ru giba pli giba shimi ki loans ki jongi ne pa bank ka bank manu banai ko ot first week la fimseu ot ye nimban si hoi gidan kini na kini kini kisti bangla adu no menshua ngi kan da implement ya kan ya decisions ke jongi ke rai ke jongi ke resolution ki bangla asim namar yang to ngi ailat ya management yang to kan baik namar hadian bangi kendo yo CMD mementa menshua long ba okay I will reduce it ma na kata ka aku arsni syaka shipotrik manu banai ni pediang ni kata hadingi ipat kamlong kita ke jing keluar ke pelong ini bangin mi mentak yang aku abani thuru fi hangne kolong ba habangi pan yo kono dai akum ki break bla tip ma battery hangne di bangi tip ya A to Z ya jinglong ko jong organization ni tip ru ya ke jingyo ko jong kama habangi pan kemun gidi bersong thu ba ngide banyo gidi banyo kum na mata ni mei pa mo kum jo hi dari kon ki pan tip ki long ki mi pa ke jong ki ka jingyo ko jong ki dai kidan ki kimi pa ki bala ban ai kon ki jongki ada ki barem dor kini kita berkhaj te kidan pa kimi pa ki batray ma ya hatin ka tray ka jongki kami jongki barit ru kada ki kon kimpan ya ka babion ki kimi pa ki la ban ane ngir ko makalong hang ne menta ngimpan ya ka belong palat
mah marngitip ya kajing yo kumno ka revenue collection kalong ni pan ni ka bade ka hop ka jongi ka bade ka taka salary ka jongi mah ka ba kum mangila tray ngila put in ya ka taka service ka jongi boro fini i menta ndai banga su kop hangne na bakran gono bakran sorong no pinpej ya ginong tray ki jongi ki bapli under constraint ka ba pun constraint khatam ki ba feel ki badan nai way lineman haban pej arko lai putli ki village haban ya jaka skutar ka jongu ka ba pinyang mio hari ijingyo kan no khasan hajar hapadeng jong kita ki jinge penbiang ak service ka jongki hidon ki basyong apa ki substations ki jongki ki power stations ki jongki ki ba penbiang ki kan kalaj ba fi menta nei pitip ijingyo ki jongki kan no hadin ki la pule ba ka jongki ki la adep ki BE ki jongki ki la adep ki diploma ki jongki ki la adep napa ki ITI ki jongki ba kunjuk la yo ki training ki ba pair itulop kan no kanyo hajar khasan hajar araja ni kadai ke pas osi ba piso tu am de tentang apa ni keren ni kan ni kadang de exploitation fi kadang ke exploitation ru kabang atrai happen sim kya kan ni kini sini bagi por di bano ya ki banang ya ni semat nomor ba kadai benon gono ke balong minimum ke bensio hakaba ngila benran ya family ka jongi aku abang pentip ya fi hang ni mak na mangini syai ma kan ka studies ke bagi ma internationally ke bagi expert ki le ma kan no dan kam minimum benran ya family ma income minimum kata kalong ka kemi ma samut isim ya kata minimum nei lale ya study ya kan ni la ka dei ka jingbam ko jungki ya ka yeng sem ka ba ka jinut ka baman kasni la ka dei ka transportation la ka dei akan ya ka school ki jinut ki jungki la ka dei ka medical expenses idan kini bar khaj dia bangi sim ya kita bar khaj nei ani thu fi yang nei minimum akan ka juk ka bementa na PE kan inflation ma ka nei kam duna ya ka life pesan sapu wajah sementara akan ni ka jong April ni pat dia ma ya dei gane kala along kala jial la ka isna menta kala ayat bang siyo aski arkunyo arpatrik piso to de ngim kwa ban long humta kan ni kwa ba ka salary ka jongi habakur banai ngi revenue shwa ka shipotrik jong banai bang wan be ma balai ko mo fi mene ba bun dia kidon lagi loans ki jongki ba kap siu ki bank ki odd be ya ki first week ki jongki de kan ni ka kata kan no so sisian ba ka kata kan ni kolong piso to em kolong yeng long sem ba ka kata te kadon ka jingi kan at ki yeng ki sem ata kuat ka kam ngani thoi fi menta kasngi ma UCMD ukhat yang ka review meeting ni sutu na de kata kum ke officer sabi pikhat ka review meeting ka performance ka jongi ni dei hade nganga mo benang menta kasngi ba I'm not mentally prepared bang discuss kata mentah namar ba kay ka first ka bang la put in nga habaka pinpay ka billing efficiency pinpay ka collection pinpay gini kita idang ila ban improve gini ki ay berkhaj ada padang yang kita ki kimla ban ai ka salary ke ban review ya kata ngam skodon mon ngaman sing hapong kata ngam skodon mon bang attend ro meeting kalau ngumne kidan ki areas ma kidan ki areas ki bang ituna kidan areas ki kaman improve kasulong ade ka area ka ba performance ko juga ka biang ya pinpay ka ribu ka ma ki biang ngidan ka scope ka bang improve kidan ki jaga ki bang idan kam si saban ban tre sistem kum si Garo Hills ma kum si Garo Hills kidan kam bang tre sistem ma bang improve ya ka revenue ko jong ikan par kum jur ki area ki West Castle ki Hills kan ki area ko ngidan kam bang improve Ini umno ne? yes so ini ki Kemudian premier long treasure. Premier long treasure. Ini peteng baik. Nadu kana beje do kana beje. Aku tak suppose teng hadu beje, hadu san beje. Office hours. Nang ni syakmat di ladang ngimyo hi ma kan kalau standing order ladang ngimyo ai ka salary ka jongi shwa ka shipotrik jong bunai kemut hakasngi ka bakhat wei la ka dikasni sejan cuti dan Sunday kemut the next day working days kemut ngi bor khaj employees bagi district kemudian cabor khaj office ini mi halal ki office ka jongki but hang ni pada headquarter pat ngimi ini assemble hang ni nang ni syakmat Mena kini ki banai pila ya kendu bat CMD ban kenai ka ban benyo tulap sipo apa jong sipo tre ndai ke ka dapat hadu menta kadang ya long kom ni ban pelong ipi ban mi matan dia kada ya katakan nomor habangin page mai kumang keren menne habangin page ya revenue collection no hakini kin revenue ngai thuk ngai fi bat kan ni jong ni April ro fi ka collection ka jongi ka long baik ba kadan ka banai ka bangi yo prapu ar kror kan ka banai ka bangi yo prapu kundai kror kadan ka banai ka bangi yo shispa shipo kror fi so ka average ka bangi yo collection ka jongi hakini kin revenue ka long kita prapu kror plus hado shispa shipo kror fi te kata ka pen longo ingi ka long ba balai ba kimla ban siu ya kan ka salary ka jongi kan pitip ba pidi ban siu kan ka salary ma manu banai nai ngim ong ai attach trik artrik nai ngim hapo ka sipo nai hari balai ba kimle ba kata ka ka penche yang ngi fi ngim kwa andrai
แล้วก็ไปกับ situation ของตางิมบันเซงิมกว่าเนี่ยมาปฏิทัดไปบ้ามันตางิมกว่าช่วงนี้หลายรังบ้างิมกว่าช่วง system อันนี้กว่าบันพามันก็ปวดอย่างนี้ไอ้กะตีกับมันไอ้กะตีกับเดียงนี่เรื่องงำเทียบไปเลยบางทีลองอาดามันกันลอง system งำเทียบไปเลยกันลองอาดามันมันตาkan itu konsumsi ini kita kan konsumsi jadi kita kisah sebab mendan generation deh Misalnya long kita kisah sebab mendan generation hari kita manage deh it's all about managing kan ini nggak long connected national grid teman ta pisau tu it's all about managing kan kata kamdai kasi kadai ke situation berpeluang ya. kalau nggak pisah kan jumlah bentiet kan pisau kadai nggak pisah kan mentah lebih tiet mentah deh ngan orang fi mentah baik sebab mainland India mentah balai ngan orang fi porsit mentah ka demand apa ka jur kai phi je kam tam ki peak hours manda ka shit ba bor kha ki penentan ki AC ki jong ki phi so so te manda ka rit jong ka power manda ka long high ba kai tang gimla ban afford ban thiet ya ka tu ka dor ka ba shubu ka bare lai tengka lai pia sau tengka kan poi phi pha tengka khna tengka phi ma ban thiet tang stio ban thiet ka stir ka collapse nan pisa shu Subuh dah katno haru benayu try kalau sharing kan ya petang. Pi ko man hipet ye kan man ta ka situation de ilong grem tang ngin duai yu blai ma piro ye duai ngir duai malaysia ki ye sem ni pa ai ka slap mo blai ngi sem blai dang e ka ri ka jongi ji pari ko jongi pa ni karmen ba ngin yo slap kan bet kan nalor bang yo slap sakata ka managing ma bagi manage pat ya kata ka power ka jongi